Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing shanyon bean bat kajing shalek donbor. Haki briu kwan mentoy shimen. Kata haki kerdop lumpisa, yaki nong kayi marem ki badairu ki nongrem. Hadu mentahi kadang jurbha haki benta bapher jong kajella. Yakani lapen pau daka Mountain Road Agriculture Traders Association. Kabalaseng yaka daki nongrem. Hakajuk kapor kum ki nong kayi marem. Hadin bakilayay mat ikijing bat kijing syaknyot haki babon kiliang habaki penket yaki marep jongki banlet di haki jaka di bat ki yokihan. Uway na kinong yalam ka association ulaong kani kajing syakrong donbor yaki marem kamsyem laday tang haki surok he Henry haki jaka ki bangiyat haki surok haki nong kendong bat kumta terter. Kumta kasenjuk kadakwa bala kumno bangim day ban shimno yakahok jong unong rem. Bat ngim day ban sngau day yalade ban sushem kabu lani ban sushem dan bor ya kahok jong unong rem. Astingsan Mauli iway member jong kanika Mountain Road Agriculture Trader Association kabadangchen kabangilayo ban seng ya kanika ason halor kadaw kanungrim kalongba ngilayo sngau ya kajing ut kajing pensngau nakaliang kinong rep kibangidan palat kemakandai % kinorep kibadan haganika tani haganika dong kejongi te hagbede bakane ngile asngu sibuni kata gajingut kejinge kebe kendu nakaliang jongki te nene nakta daw karena kaliang jongi kumki katukane kibru kiba long ki nongrep jongkanika dong katani ngilaya long no ekanika seng kajing temu jongkanika seng hi kalong bangi kwa ban kentiu hakarep karyang kumba khandai phongut na sispa kia im na kani kam haga kamrep kamriang ka bukan thup subuni kini karep karyang kajungi ka ba ikin thup ni sensar using bekui kuwe ki marep te halor kini gijing ka bingi kendu ya kasur ka ba na kliang ki paiba kinorep ki punsngau bun haba kirep bikin jor ki jep kayu ka hat kambyang na tagadaw labun baki arep baki lengkha ki jikatre jongki kimi watang ban ra lani benlidi ya kita kijing jingrep jongki namar ba kayo kahat kambyang de doh kalor kani kanurim mud bangi ya perhat banbu no ekani kasion ban ya pej nam ta kijing nek bej haka yo kahat njuru banang penroy haka repariang tenaliang kasion ngikwa ya kaba lakununo nongrep ubala im ya la kajingim hakani ka kamrep ngikwa aru bakasion bakinyo ya ka hok lajong haba kitre sitom kidai banyo katung kahok ya kibagidai banyo kamdai ya kabinsanyon hangno tesibon kinongrep ikani kadong kathan ngilayo sngo mengi record kubor kabladon ki company banabar ki belawan bantok banskor hangni lakit laba ikitiar gitar iki marep nangni ten rei kabakhadu kila sukit klemsu pisa kiblami rubun ki hurihura hagbede batkani kam khayi pateng marep hagni kadong kathan jungi tena tagadaw kani kas action jungi ngiyeng hakmat panilam sakmat ya ki nore ban ai ya ka ban ai mensim lan ban tu yaki dah ka bangini trilang banyo ya ka hok ha ka khai pateng ka jungi nam tamarem te kumjuro kani ka rukom khai sensar ngiyo i kani ka sensar ka midon hang niru ka dei ka bla sum cha pon phang te ni silong na moyong nang te ki ba kidon ki marori ki ba thit sensar te silong kadaw kalong nakalian jungi ngimtip kichu ai daw bagi ong ba ini usensar jong phi udang umpat kiang bah dan rekat kum kajing pet jing inong rep kamun ngila idai bandino dan re hangte kamut kidon ya ke ba mangi kinong rep ngimpat yu i baki baladai bandiru ki athit dan re ya ki baladai hok ban lalong bandiru ki sapun phaino kani lalong kajing tunong bakrau kinong rep jong kani kadong kathan ke jungi mar kata ngi kum kaseng nang ni sakhamat ngi kwa banginia don kowe ke jemut je perkhat bani long kowe na ka bentai ka ba ini pej ban simkya ban punya bej ha ka bede ba kene khai pateng marep bat kunjur ban punki seprang ka kamrep ha kene kadong kathan ke jungi den mar kata na kaliang jungi ngibu ya kajing kerpat mo ngibu kajing kerpat ha lese ngibu kajing kerpat ha ki bede bat kini ki yo ki hat ki bapej marem bagi dei ban ai ka hok ia ka badai unong rep di banyo
bat kumju ke jingkerpat ke bangi kwa ban bu ru kalong ba ngi ba kini ki sngi ha khai pateng marep jongi ubun ni sa krong don bor ki surok ru kidan ki gate bofer ki bala sudawa ki bala sim ya kata bai gate te na kaliang jongi kum kaseng ngi bu ya kini ke jingkerpat ha ka bangi ai kuble ke sarkar ha ka ba ngi ba ni usansar ki marep baro kabala pelai lut dalam taki gate ke bomdon su iki bakin krong iki lade banyo ban yo khai lai lut yo ni marep telebon sin ngi sak krong don bor ka bomdai tang haki surok he rewat haki jaka kiba niya ki surok kendong ki surok klau ki babun ki bla krong don bor ki chinong bal kuai ter di trai kendo kumni ter namar kata na kalian jungi kum ka asion ngi da kwa bala kumno ai ba kini ki jingle ki dongi kamut ba kanlong bangim dei ban simno ya ka hok jong nong rep nim dei ban simno ya ka hok jong nong rep unong rep habula tristom ude banyo la jong ka hok nim dei ban sngo dei la de ban su sim kabu la ne ban su sim don bor ya kata ka hok jong nong rep namar kata na kalian jungi kum ka asion la ngilap yek bokun kita ki bale don bor hapdeng kani ka kamrep kamriang ni na kaliang kaseng ngim songkhop ya ka ban susngap bat sanyon ben ki nong rep bepli ki baradon haga jing tristom jong ki de kimyo ya ka hok jong ji tristom jong ki tena mar kata na kaliang jungi kum ason hi nang ni sakmat ngin persang ban pengor bai ki brug menabar ki bawan haga ni ka dong ka than ke jongi ki bawan ya ka ban penbit le ne penthame ha ki rukom fer ke ban klumar na kamanta ka kam rep kamriang khayi marep mariang kasion ke pengor kum gitaru tela da baklai kata ni kasion nim sya iki bakin sule kunta dala kumno ki de bendon ke jis tujumut namta ke jingarap bat penkiu seprang ke nika ka kamrep kamriang ke nika dong thanjongi bat kumjuru hakakam khayi pateng kayo hat jong uni umarep jongi ibru rang ba bawan nabar jong kene ka mo sundot karai jo ka sion kalong ba ngim sa su ban rung tak apo sino ande ka sion ka mo talabu ya ki jaka ka de bantet na kini ki bru ki malik wa nabar rom ha umdang mokha pengdu pola suping teper rengkang teper kita ka de jaka bu ngim khang ya ki ban tet ndai ni pedang kelut ya ki ru ki pralok tang bangim sa su ban rung po sino ai bị kỳ trái không này cái đề bẩn năng nọ bẩn khay mình ta này cái là bún ha cả một sinh block cái bà rep đây tăng rep sân sa rep sin idon cái bà rep cài cái lại khay hi idon cái bà rep tampo cái ya khay hi idon cái bà rep quay cái ya khay ter ter bà rep trun cái ya khay hi để năng này sẽ không có lòng mà công cái sân của một nghìn một tăng lên tia kì đây bẩn rep tăng sipua là đây bẩn continue biang sa sipua cùng ta ter ter namar hang ne kang logma mosno chungi ni im ha ka rep karyang ngim im ha kata ka kam office sarkar ni da Christian school ni da pha school ha gino no kamro ni Christian da ka bormer lajong dei namar kata ba ki ngi ki no kondong hang ne ni don kam ni ka jing kai pateng la pateng kham tam ya no kondong la dangi ya khai mangi nang ni na ka try mosno thi ngin hikai ru ya ki dei ban le kumta ki dei le kumta ngi ai ru ke jing sneng ke jing kentu ke jing hikai ngin sa ya ngi bravo ngin sa kentu ya ki yang ngin ya rap no nomor ban chusan ne ha ki kam sarkar ha ki ni ki gran ha ki kam life project ne ka sarkar kalong ka jing du nong ka bakrau nomor baro si kata ngi im ha ka siap lajong dei nomor kata ba ya mentahi ka sion kalarai ba ngim sa su ya ki breu ku banabar jong ka mo sundut bandrung hapo sno in yaj bet badai bantit na ki stok ki jaka baka asion kala debu bet pai ke ki ong ba na uba sau na uba im te ngi sane te long pangile thit bet sinombar margi sa yo sngo ba uta sumsar udan ar nombar ringi sane bom ben yo to ar nombar ma tingi thit bet sinombar te ngi sane dapet ngi kinong rap ila theo hakador babiang bat sumsar ula biang te nei dala poi satai uang ba hana uba sau na u ba im te kata kada ko ba kasngo kiam ne por ba kum kibru asison ki wanang ne kum na bakin la ban yarap ban ya pen belam mo jangan ma bang laji kum ne te na tempat ba
blok no ki asison kila banya bak lam bak nyarap lam nama bah jeng pe jeng umar ulap yang lai dala poi setei uang bau baji ubasau te kata kemun ba unyon nya kador tengi ban abang ila thit sispa san dan sispa te setei upan prapau knai pau te ila du apau lai pau long kan ka jingja ka long wisha besar kan marpet kan ke mar barok kan ke bahasa pun phana namo yang tu ong ba kan ke baji ong ba kan ke basau te ong pada phila pun ai kata kador te ngatre tengi pada la thit kador spau ka bai kali bai ayu la lot pesan dan ri u pan spa lai te sonoma ila yap kan ngaku apan kentu ya kibriu ki menabar di bawan thit ha kan ka eri mo shurut jongi mdai ban pencu ya bek nomor ba kumbangi je hapo mau khap mila kem apor ba khai kan ga using ba kibriu ki jongi yang ne ki alum prospa dingka kat ba tu briu nabar ki wan lum chi jar te ka ek tau ki bal alap ba kibriu jongi la da theu da upon jongi ni dap khat sam spa kan ba ubar theu tu briu ba wan khai nabar udap tangkat arspa kum kaner kum ka asison ngilay yokem yo ni briu te ngilay warning yu ringim sim to kano ka ain ka batang yu tangba kinong khai ki bawan nabar teng kala chipan penjenjar kini kinong khai hang ne ru teng kinong khai hang ne ki ya thit ha kador chispa chumang no ndai la da ki we ki wan nabar teng penhidor tang chispa arpau lai chispa lai pau teng kiwan tang si trip pen kelumar kini ki nong khai jong kini ki motion ru borok kawai tena kata ngi pelong ki ka session baka ai ba kan yaj bek ernti ba kini ki nong khai ki jongi ki nong rep ki jongi ru kan yaj bek ernti ya kan kam